Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kidigilong ki khubor bam dagasni. U principal ka Sacred Heart High Secondary School u Father Theo Carson Tiu u penpau ka jingkmen ya ki khana school bagi wanra ka jingkmen nagabenta ka school. Ka exam matric ka ajing shngan ya ka school ki nong hikai ber kikmi kikpa bagi khana kin minot ya ka baka school ka pha yale exam hadu shispa ar khundai ngot bagi ba pass ki long shispa ar pu prangon. Ha kawai kaliang u principal u yathu kum ka school ber ka managing jung ka school kan ni tracy tam ber kikmi kikpa shu shu ka ei kum ka school ka dan banne ra ka kam ka long baka yo I ya ka jing dan kam jung ki khana school ban bu no ya ka rukam ai jing hikai coaching class ya ki khana school ki ba kwa banit puli IAS IPS ne ki competitive exam kam. U Father T Carson Tiu u yathu kajuk menta jong kajung puli puthi kadon kajung kala ya ka baki khna ki don kam lada ya phai ka school Sacred Heart bun ki khna ki wan ki long yeng ki baduna omdon pat ki ba I no shipor ka bakhat do pat kum ka school kadon kam ki khna ban ker ya ki bor pathai basniu bar ka jingop ya ki kam sniu Hu ba hakani exam matric ta kan ki khana jupi ki pass ki khana jungi ki baya le chispa ap khandai gun I pas chispa pupra te iwe fail jana paling kini ba pass kide ba yo position no ho I nak tengkine te iwe yo aka second rank hapo ka list te ki ba yo top 20 pat top 20 te tangune iwe yo aka second rank Ivan San Nongrum te PE kum no kini ki khana han ya to ki kide ki balap ki ba start na ne kidi ko shi biang pet ki khana jungi hanne ki hoi ban oya pi don hi ki ba start don hi ki ba biang long ki la ya kelum ki la ya long kelum lang ki don ki ba start ki don ki ba khamduna ta hande pat ngayo I ba ki don pre ki ko ya trace tom mo kapta mune Ivan San nongrum o de kuna ba start but dekat ka jing start ki chung u de ba trace tom na ka ta wan sikma pet dang apet bhai ki khna ki ba kuliah ke school jungi ki bun hi ki ba shuan ki yeng ki sam ki long ki ba bamda biang ka yo kot ki ba bun hi ki de ki ba shia bala singi wa tang ba kunta ki nya ba kunta ki kimi ba ba ki tempat long ki khna ro ki tristom hi ho ka yo ka kot ki ba bun hi ki de ki ba na ka ki long yeng ki long sam ki ba khamduna umbetan ki ba don pa emo na ka school ke jongi menta te ka bangia dangya ka bangi fokus de academic hoi ni dangya don hi kata ka jumut kam tam na benta kini kena class 12 bangin ai ke jingi kai maybe kumdo ban kre na ka benta kini ki entrance exam ki baper hoi kini ka dang ni dang sudan hi ka plan bangin ai ka free coaching na ka benta joki hadu benta pat kampat ulong hendai ni dangya plan hi menta dade baka ulong na sim taw snem higin sadan higin kita kijingi kai bangin sakhat yaki brief baper to te kunta ki neki ba ki IAS ne ki neki lembaga jingi atre lang jongka MC dengan sepersang hi ban yele ka bala ban ba yai ban ai ka neki jingi kai ban kre na kunta ki exam baper long berkat bat ka jingi atre lang utama te bakata ka jing pep school jong ki khna tang sipor kata te yang ni school jungi kam juda jathan mo batang support tang like no daki ki field de ki kwa ban shift shwe hande haba perkat ya kene ka puli ka puthi ka jela te ka penong yang ban ong lada mangi ngak kumpaj am pun ki khna mentakila insting ha ka puli ka puthi nomor le se kum kane ka exam matric le se kala long sepalat ka supalat le se kila insting kim da trace to pala nomor boleh kitip ba dan baga to ka MCQ ko boleh ke marks kala pun supala ki ban chupas hande ki kata berkom ki kena kila insting hi hoi kane na apa ki om kata ka de ka wehi ka best mo kata ba ka jingkili joki kawai kalong ba pai kane ka ba yede ba kane ka puri ku puthi ladang ikwa sisa bu ki kun kiti jungi ba ka jaj bandri jungi kanang kiu ki kumi ki pa ka school baru kena ide menteri sistem hendai ka puthi ka ba mentapat teng nga
singosi ban ong ba teng don hi ki kena ki tristom hendai nakaliang ki kemi papat kim long kim ya tristom kim ya kersan kim ya don dekat lem ki kena mo hendai teng ru don ki kemi ki pa ki ba ya tristom ki ba pa ba pun le ba ki pole hendai tang ka ni ki khatam ya ka jing influence jo ka ni ka media ne ka jing long jo ka ni ka kimlang ka salang ka penong no ki ba kim don su ka fokus ya ka jing pole hendai ba ya de ba ka jing pole hi ando ngapi dak ngi kwa sisa ba ki kena school ne ki baka ka imlang ka salang ka kiyo kung tamakan jingnang ka jing start kadon kam hi ya kini paro lai kamut nadu kini pa ne ki kena school ne bat ka school hi bagi ne trilang dan ne trilang na yo iba ka jing pule kan sakiu bat kunju ru kena hi unsa le ba ka jing pule ba Oj mo habaya de bakane ka jing sempat nomor ban ni baru ngelakit ba nimla ban le entah ka ka mentah hendai ka ka ba ngi ha ka school ngi le kalong ba ngi persyang ban seneng ban kraw song la da kena ule ka ba ka bam day mo ka bam day te ngi le no ne ko ngisap kinang ka hi ki seneng ki kraw ya den kunta da kimla de ki pentip sanga ba kunta ngi khodi ki mi pa ning kong ni ong mi pa ka e ban de ban le ukna ban seneng ki kraw ka kitin hi ning kong ngisap kani kan ka yarap nga iba po ni kena ki ba siu thu ya ka ka bangi sning ni kraw che ki lat na kadeka ki dik sniu ba kam tamu apa ki singap mo nen nalor kataru kawairu abang yo iba dan ki kena ki ba mle ba le se ki pule na ka ha ki jinglong ka jingman ka joki de ka ba ni kum ka school ni le ki no ka ki sa budien haba ki budien man ka por ki haba ki kendu yo kena kisning kraw ne kaweru hakum ha school jungi don ka counselor te ka counselor ru ka jing don jung iru ka yara bai kena nomor ba teng ki ne ki kena kim jula te ka jing dakat ka juki teng le se ngimtip na ka daw le se la bandai na ka daw hayeng asem ne ki perlo ki perjor ande kini ki kena ka ba ka bangayo ka long ba kimna araban ya share bat no nomor ba teng kim sania hendai ngayo ipat ka jingdon juga counselor pat kisania berkene ka counselor pat ka yarap yaki kunta tengayo iba babun hi ki kena ki ba ki sotu apa ki let kunta pat ki kela media ma tengi set ong ki kena ni ko ngshap ni kren haka assembly ne ka baar ki nong kai hapo classroom ki kren ni ko tengi set don ki kursu ki ba ni batai yaki ladang pun kita penuh kembali ke media ke nyerap ini dah kinan ban penuh kembali ke pensiun dia sekolah ingin saya ki bakinya ra ki mobile nyitip apa ni kena kisah influencer ke media dia boleh kata lada mengingi ya keren ki kapme bak kuno baki kin penuh kembali ngangit bakin ki haba ki sutu ya kata tekin sa lad ya kan dai wala ada kata ru kadai ka wai ka ayu ka ban bersutu kena nomor baru matau kanam tam kena school baru kila ya dan mobile dan ngikum school ngi persangi bat habia dai bakane ru kerpati ki paru mamakiru ki ban ya kersan ki bakin pet wai kun di bakin dai ban ai montan ba makikin kin penuh kam bakla kam ka social media nomor ka social media la dangi nang bat penuh kam ka yarab ha ya kena mo nomor ban ka social media ngitip kuno ban lek khatam ya ki pule ka puti dan dangi penuh kam ke social media ka sino e ka por jong ka jing pule jong ki kena ke sino e ka por jong ka jingmut ke jing perkhat ka babha ka joki tabaya dai berkata ka don ka jing nomor kawai ngian ne ki kena school ni lakam jabun andai kata ka ban ong ban te lakam ya kane ni saja kata ka surprise checking mo ya ki pla ni tetengnya ki kena kaba teteng nomor ba boleh dan nomor kecil le jeng kene kalau nak baki kena ki tim ban ra kene hari apa kimi pan school ya kata te ngimla le mo andai haba kidang kan ya school kinong ikai dekat bat ka school hi berapa week administration juga ke administrative juga school nyale hi ban pet bau kena umde ban ngapa kumpine abang yo ipat bagi kena kita ki ba peti ya kan ka sign and symptom ba ki la ngapa kini ka ban nyale ni khot iki kemi pa tengi pensu thu iki
Handai ban ong hadu kata-kata ban tipro namar ba kane ka de ka ek ba yum kamde ka basuk ma ban ong pima kamde ka basuk namar ba tek ki kena ru yo don ki pala ngop ru ma kinuman kinom ong father pet nyala ngop hauni yarap lem kinuman handai ta kiwan utang ikla ba ban yarap ma handai pun kena kim kloi ru ban wan sikumat ban pan ke jingarap handai la ki kloi ni ru kloi ban yarap Ya. Pernah? Ngadai Father Theobor Karsentiu, Principal juga ni ke Sacred Heart Boys Higher Secondary School.